Ka New Trap Youth Council hak arpau tarik ujeliu arja arpsau kala say madan saya ka jingkeno bamsap nagi tin sop yeng lani ki aluminium roofing sheets ki bala ai shaki community but rural development CNRD block prepare ban sampat shaki nong snong ki badai hok ban yo khamtam ki bala shatling shop haki bor mariang Uba Roy Kupar Sendram President Ulaong baka seng kala yo jing ujor na ki nong snong halor ki te ki tin sop yeng bara ka jing le jingo lalap baki dei ki batat dor bat ki bambaha Ulaong baka Directorate of Housing ka Shim yakini kitin sop yeng na ka company ka bekerteng ka Haryana Aaron Works Private Limited Kolkata West Bengal. Laong baka Directorate ka pan yaki corrugated aluminium roofing sheets in AA 3105H 18 alloy ba prapot ka jingjrong praspa milimeter ka kenyan but 0.1000 milimeter ka jingirban hendrai lalapat baki nongsong snong kiyo da kitin sop yeng batang 0.8 milimeter ka jingirban. Kaseng halor kani kala pha jing tho show menteri rangba ka jalao Conrad ke sangma usumbut menteri rangba uba Preston Tensong bat kumju ru show menteri berikmi yakatanat housing Umar Kuis and Marak ban pha sange ban sa mi kitei kitin sop yeng Kaseng ka dawa ban penshitom yo director katanat kumunong thiet bat ki officer badon kti bat dawaru ban pendu ikate ka company na ka jinga dei kam Hamegalaya nakaliang dong ka seng choi CCC Hakini menden ngesi ngiyo jingtem ba ka housing department kumba Juliet Himalaus nam kashat sami kini gitin sop yen syaki long yen haki shnong ba ki chaka ki fair nong jala ka jongi ti kumba ngiyo jingtem hakini gisngi ba kadon go ka company ya ka ba ka directorate jong ka housing kabu kum kata ka supplier nam ta kini kitin sop yen ban penpoi haki block lani ki CNRD block ki ba fair nang jala ka jongi tiang ni apo khasian jan te hills kila don ka tu kat ni teliki block ya ke ba kani company kala penpoi kini ki tin sop yen nila yo jing tip ru kil adon ki block ki bala don ki bala de samru ikini tin sop yen syaki ka tu kat ni teliki long yen ti hadin mengiyo ikini jing tip ngiyo ru ya ka jing ujor na ki pat ba Namar bah kini kitin ki bala penpoi hapo blok ya ki ba don hadu mentah ki bedang don hapo ki jaka ki go down jong ki blok ba don ru ki bala sam sekiri upat ba ngiyo jing tip ba kini kitin ki belong low standard hadu kata-kata ka housing department lani ka directorate of housing dan ada pipet hakisnem ki bala dam ka jukhot iki tender na ka bentaban supply ya kini kitin ki boong ba ka jingjrong jong gitin kala bande praput hadu khandai put ka jinghe kala bande du praspa but ka jingrben jong katin kamdei bandunai ka 0.45 ka umut 100 Dai kini gitin pat ki bapoi mentah haki blok ki ba fair ki badang don haki go down jong ki blok but don ru kawi ni ki blok ka ba hapo jante hills ya ka bala de ban sam syaki pat ba ki om begini gitin ki bapoi kum ba kilong mentah ki bapoi ki gitin ki ba Lada karban akan nur ki datang 0.25 Ti kajing lap ka jong kaseng ilap ha ilak ya ki khot ha keleng jong ki jaka banlet wat banlet pet ikini gitin ti kiladon ka tukan ni ka bangila lap ki don pat ki blok ha ka ba ngi pha ki khot banlet ribun ki kini ki blok office ki khang talai ki godang jong ki ngi khamla bandrung ki godang rek e ka ba syai kabangiyo jing tip wat na ki officer ki ba fair ong ba ka standard lani kata ka jinglong jingban jong kini kitin ya ki bala supply da ko ni ki supplier kalong ki bom de kat kum ka order ya ka ba ka housing department ka bu tekat kum ka jing tip ka jongi ka housing department ka ai order na kamenta ka tin ka ba reban 0.45 ndre kitin pat ki ba kani company ka wanra kapan poi ki blok ki ba fair jongi ka datang 0.25 hazu 0.28 kumut kitin ki bastang hadu kata-kata tengi nak liang jong kaseng ni so ban penpau ba kani ka jingle ngimtep manu badan bentah kani kam namar ba ladangi ong bangi thiet ngi book order ban penpoi kitin ki ba 0.45 de lada kitin pat ki poi ki ba 0.25 kumut ba ka sorkar ka pelut ya ka pisah jong pat ba ban siu lane ban penteri kami kan skim dah ka perlu de ki pokrur kan nama la dingi pet ya ka notice inviting quotation jong snam arja arpoa katkum ketu notice ki ong baka housing department lane ka directorate of housing ka khot ban pani kini quotation ka budget jong snam arja arpoa ki ong ba ban thit ikini ki ten kan lut kum ba ar pokrur
Terdiri mentau snem ngimtip nomor bang ngimyo ngiwat napo net napo website jong ka housing ngimtip kat nu kila pendon kam ya kapisah ndrik ai ka ba pensuk kya yang kalong ba ka jingwan ra jong kini gitin ki bom ya hap kat kum ka order ya ka ba housing department ka bo ngitip syai ba housing department ka place order sa kani company nam ta gitin ki belong 0.45 ndrik gitin ki ba poi menta ki de ki batang 0.25 mm tengi ngisno ba kum ka seng ba kadon ka ik shalendat makala bandon ka scam hakaba kandon ka jingya trelang ringkat jong ki officer jong kani ka department ba kumju rubat kani ka company ka ba kham lungo kalong ba ya kani ka kam supply ya kini gitin hapo me kalia kini ki blok appointment ta ki blok ba per la ai kani ka company ka ba kerting ka Haryana Iron Works Private Limited na po Kolkata laring ipe je ka company profile jong kani ka company ni check menen na po website jong ka lang ipe je ka company profile ni yo iba kani ka company kam don bentai ka ban snal ne ban supply kitin sop ye lagi day tang ka company ka ba snai kita ki steel pipes but tubes kajingkli ka ba mi menta kalong ba manu budget ya kani ka company ban supply gini gitin kata ka ding beningkong ka baar kalong ba lada ka directorate of housing ka director jong housing ka bari ganong thiet ka place ka order nam ta ban thiet kita gitin ki ba 45 mm balai gani ka company pat menta ka penpoi gini gitin ki batang 0.25 mm ki ba katkum ka jing sothu ka jing kali ka jongi na ki stakeholders ki ba fair ni sothu ba kita gitin ki ba poi menta ki long low quality substandard hadu kata-kata bawat ban tap ya ki yeng ki ba syong masa di kamera iya ha hadu kat no le ban ong ban ai ki pat ba bakin tap ki yeng ki jongki te hadian mengilap ya kani ki menta ka sngi ngi lapha ya ka jing tho syak office jong u chief minister Shau Deputy CM ba Preston Tensong but kumjuru Shau Marquis and Marak obade minister in charge ng housing department hakabang ilabu ya kisan teli kijing dawa kalongi kabaningkong kijing dawa kalong ba baro gitu kitin kibakani ka company kalawan ra ha kala dep ban penpoi hakisian RD blocks kiba pero po kajala ka jong yu khamta me po khasian jan hills kidei ban penpai no lane ka sarkar kadei ban pensangi no ya kajing sami gini kitin namar kamdon jingmut ba pinsami kitin ki baki ba kinom la man pendon kam bat kabaar kalong ba kumnu pinsami kitin haba ka kajing pelut pisah no ka sarkar da ka pisah pat ba kadai nam ta ki 1000 mm regitiar pat ki bapoi hang yangi ki detang 800 mm kata kring beningkong kabaar namar ba banthit igini kitin ka housing department company pisah daladi ka pisah ka ba housing department ka pendon kam ka di khajna ka jonga ka jongpi upat ba kaumut bagi pendon kam da ka pisah jong pat ba tingi suthu bahang ni kadon ka scam ka bahe namar bala shu inflate ya kador banthit ikita ke 1000 mm gitin report ba supply di ke 800 mm kapen iba kadon kajing pendon kam baklai pat ba lani kadon kajing ya bam pisah hang nur teknang ban lap ya kata kajing dawa jong seng ba kalong badai bandon ka inquiry hakaba kani inquiry committee lani ka inquiry officer kanu ka ba sarkar kan thung kan yet ya katenrai ba manu bedon bentah kani kajing supply kini ke substandard materials lani gini gitiar ke belong substandard kabalai nakaliang jo kaseng idawa ba ka sarkar kadai ban pensitom ya director ne ka director jongka directorate of housing namar ba katkum kajing tip ka jongi kanong thiet ya gini gitin kadai ka office jong director of housing kaumut ba ka director jong housing bat kinunu officer ubodon bentah kani kajing thiet igini gitin ki belong substandard ki bapen poi kani kajala ka jongi dei ban pensitom igini ki officer kat kum ka an bat ka basau ka bana kalian jo kaseng ni book kajing dawa kalong ba kani ka company Haryana Iron Works Private Limited na po Kolkata dei ban blacklist ya ka Mdei ban syak banang ni syakmat ka sarkar jala ka jongi lani kanulu department kan yodon benta bat kani company namar kum bang itip imenta kat kum bijan sutu ka jongi kalong bakani company kala ya lat na ka e ka baka directorate lani ka kata ka department jo ka sarkar ka labu ya kata ka order ka caka bukan supply ya kitiar kibakat kum gador se ya ka sarkar ka labu namta ka 1000 mm rikiwan rahman di kitiar kibom ya hab bet kibom ya dei kata ka dor bat kajing pulut pisah bat ka basan ya gini kitiar jong kani company kamonra hangnu no office jong directorate of housing rekali ra be direct hapo ki office jong kisian RD block kajing dawa jong kaseng kapasan kalong ba kumnu ki BDO lani ki officer ki block ki accept lani ki pediang ni kita kitiar claim dapat lagi kita kitiar ke ya hap ni am kat kum ko order ya ka ba sarkar ka komot ba kajing dawa jong kaseng kalong ba
kasorkar kadai ban shimkam lani penshitom wat iki BDO batru iki officer ki ba pediang ni kita namar ba ka Directorate of Housing ko ang ka place order namta ka Sausan menta kitiar ki poi hapo block office deki ten ki batang 0.25 hakajing shisha haba wanra ikitiar da ka company ka paksain ru ngathrai kinu ki kenjakot lani ki chalan ki boong balah pediang in good condition ba kumta terter Tit kumnu kini ki officer lani ki brio ki badai pet hapo sin di block ki claim dapet ya kitiar ki ba kumnu kitiar ki wanra tingi ngiso ba dei ban penshitom ya ki officer lani ki block development officer ki ba pediang ya kini kiten kat kum gajing sutuk ka jongi mde baro ki block ki balayo pediang ya kini kiten ki dangdon kat tu kan ni kiteli ki block ki ba claim yo pediang ki ladon ki block ki balayo pediang wat ki ladon ru ki bala ada ban sam sik ba ti ya kini ki balayo pediang hadu menta bat ki bala ada bansa masu ba nakaliang jok sorkar de ban penshitom ya ki block development officer bat kaba kawe naki jingdawa jong kaseng kalong ru ba ka sorkar mardor kari bentung yang nu nudul officer uban ya let lang bat ni hajaka ha kita ki block ki bagini giten ki la point ni let pet ya ke condition lani ya standard jong kini giten bat lada ka sorkar kamle kumta kam shimkam kat kum kiti gijing dawa jong kaseng ki bala ayang te handeng santeli na kaliang jong kaseng din sa shimpat da kiwe ki la kilinti na man ni snow thu shai bat ngitip shai bakani gede ka scam bat ka jing pen don kam bakla ya ka pisa jong pat ba namar ba bantiet ya giten de ki phau crore tingka bat kar kom thiet ya ki kamlong kat kum ko order ya ka ba ka government ka bu lani ka department ka bu komot ka don shalendet ka ba ka jingya pendon kambak la ya ka pisa jong pat ba but ka ba khadu ka ka bangi ngi kwa ban ong khamtam ki MLA kani ka jing sam ki ten ma ko ba ka housing department ka pha shi ki block u MLA u hak ban recommend yano ban ai kini kiten ushu ai we slip na ka office yung MLA ki le ra ha block ki pat ba ki yo ban shimik ta kiten ngi kwa ban karpat ki MLA ki jong Khamtam kilai penriu ngut ki MLA jong khasian janti hus kalong ba pidai bandalet pet shwai ki tin shwa bipin sam chupat ba namar habakut hi kipat ba ki ong bakani ka scheme ka buan no MLA u samtin no MLA tingi ngismo ba shwa bipin sam ki ni kitin phia ban shimru e jing kli ban pet namar kamdon jingmut bipin chu sam ki tin sikipat ba bakin nomyo ban pendon kam ku mangal ong mene kidi kiten kat kum jing sutu ke jongi tang bantap iki yang siar ki yang syong jong kisnyang ki mehap kunu fin sam sikipat ba jong ni rilum khasi jantia ka jongi bat ka bakhaddu ka jing karpat ka jongi kede ki pat ba bashwa ba fin shim ki kiten ki baw MLA u ai la ne ka block ka ai phia ban lit pet la ki ya hap ne em ba fin shim ki ni kiten balada pi thu ba kiten ki ba bomdon kam la ki bomdon jingmut ya pi ba fin pendon kam la ne fin ra sigi ngi jing sem gi jong pi na so ban khot ban weri pi ba pim dei ban pediang ni kiten ai ba ka sorkar kan ban phai ai ba ki block kin ban phai ki ni kiten sha ka department ka bathiet bat ka department ka bathiet kan ban phai so tau supplier khna bakan nomlong ka jing du non ya ka bisa jong pat ba ka seng ka kwa ba pi ong ban ai dikit ki sausan pi dei ru ban ai ki sausan nama haka bakhat du hi kapisa jong pat ba ka la pendon kamang ni kita ki jing dawa ki jong ka seng na kaliang ka jong ya ka bangin sa ngila pha igni ki city ma jong u chief minister but nang ni sakmat ngin pet ke ga bo chief minister le but lada ka government kam shim no kam ni so bangin sa le pat de ki wigleti Ka St. Anthony's College ka ay admission na kamanda ka evening section yaki kanapuli kibayo 10% haka arts but 10% haka commerce but kiba 1 ru na ki long yeng kibaduk ki class jong ka BA in philosophy but khasi but ka BCom in management haka evening section kin sedang haka por sabaje janmir na kamanda ki admission let check website admission.anthonys.ac.in lani phone hau number not line riu sao RRRR san pra Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya